kubor nakaslem jong unongsan hima. Nakaliang kinongilam jaka Joint Action Committee ki khon ki hajar ki hima soyong ha ka khandre tri guliber arjar arpuar ha ka jekran kilat pathai khubor hasilong press club kila juba bi jikna UCEM ki HADC uba Titas Khan ha ka bede ba jingwan tur jangki Shakhasi Hills Autonomous District Council bandawa ban wengno yulingdo ka hima soyong uba Shempong Thaba bat ringkat ki jigra plakat ban perta ban penrem ya UCEM Yo executive member ba Jamborwar ba dia uling dok ka hima sayang kom kinang diri hadu ban poi shoput ban penpra ya ka kherdap jaka ke HADC kinai lam kilaang ba ka jikna OCM ya ka jingwan le reu klau kalong ka babakla namar shim lapet ya ka sithi bat ngap ya ki jingakran nakapor shakapor Jakarta kalau nggak ikut ban penmi ban tren hati kilat tai kubur ban ong boba titos boba jambor kilat lilam ya kan ngwa motor sejirang kalau ke babakla bat ke bayalam baklai ngiwan hangi ngimla ban dilam jakai memang ngimron jaka jadi nggak aja kai ke di parahima ini nak kalian ini kayak ni super scam ya ke bahagi dia menjur ini kakam kadang kok ka isi dengan sugar part iki bakin long ki habati le ang nono kam le kung ki brio ki batik brio ki black wat le kung ki brio cloud ki ban chuan hang ni ban janrat ki gate ban pen prai ki piar trong ka office ini kalau ka ka bangim la ban pedang le namar kanik ki institution kadai jong le brio kam dei ki institution ka basong ki khalajat ni ki syong mengi kejat ban rio kasih bangipek dengan bentar dari bekerja cantik. Buat muat bangi ngisyong hang ni bangin lek kamkai. Nah takada buat juan lek den khala ya gani ke office. Jadi kamdi ke cakar ke pinwan ngidan bun gilenti ban penpau ke jing persya. Tho ik komplain jong fi wan da galenti ke bajajai pim dei ban wan da tu galenti. Gilai ko tuli kisnong ibahap hapo ka snack himanong wa. Kita tidak kibala withdraw no. Ya kata kajing lek penyesok kejongki sakahima jirang ka bawong po im lek maki gilawan paino sakahima so yong ndre ya kata na kisi disi ki ong hana bat rengkat po im baki klem patwan ndre kilawan kita ki sunong ki bahap apo kasnat nong hima nong ka motomor ba titos ba kajing ya lenti jong ka JSC kalom hak lenti jong ka jing eru club Hari nakliang jonga kembala keren sekretari manage kemat nasobut ong tangkat ne ba hak khat artarik berai benengkong ar hajar arkuan nakaliang jongka joint action committee kikun ki hajar jong masuk yong nilai bu ka appointment bani kendu bat ubasem bat bat titos kadang ba hinyo ban budin yang le ka jingdawa nakaliang jongi kum ka CSC hari hak te kasngi nakaliang uba titos ulah kular yang ibani kendu on dang gilet i hak teng sngi cem lawan po phes kata kadai ka wei ka jingle sting ka jong te hadin nang ta haka sitarik brai baar arjar puar haka por khat ar baje ar puar khat ar puar janmiet nakaliang jonga nglabu pemen biang uba titos ba titos ukran dak basai ba umla asu bani kendu bangi umla asu ban bu pemen bar ka JSC te kumta Nadu utai usna majar khandai kumala pensku sekretari mene nakaliang jongi kum ka JSC nglayat nak por ngilaya kran nak por ngila kha dak jing tho ngilay kendu nak por hendrai hadien ngilap ba usiam ule butu bat umka su ban kendu bat ngi dai na ta kadau ngisim kum ki nong yalam ni IT hakipat ba bat har to kasngi kipat ba kelesim yang rai ban lecha po diskusi kumbaong Lada kata kajing tok komtrikam. Lada kata katin kebangikan komtrikam. Hendai gidan stang gawai. Kata kalau ban pen ida ke bot. Hendai kajing keno jong siam ngaso ban ong ba kadai kajing kan kena. Ubom siam latip. Bat ubom siam lapet
ya kiti le ne ya kata ka jingya kan ka ba ngi ngi kan nak po kam dai su kata ka jing le iru cloud jong la dai bang le iru cloud le dai ban chumi ba ya tok sngi handai ka jingmi jongi kalong ba halor ka jing bom le jong ka susil bat kalong halor ka nurim ba ni ha ban sim da direct action ni ka ba nak le ka susil kam sim le halor ka jing kran jong ba jambor bat ba titos ban ICI por ide ikam tang ibarit ka simpor laisnam ka pausai bakim le kane ka kam habangi kan hang tai buat kita ki STM member hang to kim dan tingtip kane isu ka bangi move na ka por te ka pausai bakat ka jingtho ka bangi ngi ai haki ki subu bai ha ka file claim proceed kat ka bangi kran ki sukot beta ka jingkan nah ta ka iba ka jingong ba ban aipor lane ban na study lane ban le ki ki pat keritang ka daw ban perslam halor ka jingkan jong ba titos habai dai bat ka jing bom la ban le ka por jong ba titos mar ba ka dai ka por blarim isu ban ong ba kene ka jingkan jong ba titos kalong kena ha jing sya ka disunsul ka dai office bat baro ki kam ki bale le ha keteng jong ka ki HDC om sem le ka keteng simat lada kita ki MDC ki le ya kam ba bakla ka dai kene isi ba mata ma tembe handai la ong ba ki le ki MDC ba mensua kene ki isi kan ban hok su ban baik kata ka dai kam ba kena pan so ba nang liang jongi so ong ba kum kita kim terbit ban long UCM umpat bet ta ban sim ya kene kerdan ban long ukri jong ka disekonsel da udan kum kata ka jingmut